Kaswasik agro machinery kawan rak shapi ya kikor ki babunjat ki ban pensuk bat pensdat haka kamrap kamriang jui. Kini kikor ki kentup ya ka mini rice mill ki ban pensuk haka kam teliat kebang. Kapadi tracer ban pendon kam haka basyok keba. Ka power tiller lengba ka company ka bananam ka Comaco company. Nang tasa ka power tiller na ka company ka ba Kamslem. Ka Greaves ka ba Donru ka Jakashong ya unongnya lembat kiwe ki jadkor na ka benta ka kamrap kambriang. Ka Swastik agro machinery ka Don Harani Market Beltola Tinyali Persya ka hotel Nakshetra. Na ka benta ka jingte ba company pila ban phone hakini ginambo. Namar ka jing olum ya ki jing ujor halor ki bombeng hakar kom lek khut lek suba da ki babun ki dukan bam ba per ki badon hakat han nongpo ka balabu jing maru ya ki pai ba nonglet nawan ki baju yang ban bam lengba ke te ki dukan henen ka khat khandai tarik ujamang ka seng long kumi nongpo pelun hakajing ya senran langru da ka seng samla nongpo pelun ki lalit ban jurip sendet ya ki babun ki dukan bam lani ki restoran ki badon hakane kathan ya kane ka jing lik jurip jong kine ki artli ki senjuk laleru de hadin bakilayo ka jing manjur lengba ki bor badai pet jong karibo district hakaba kane ka jing lik jurip jong ka seng long kumi bar ka seng samla la shem babun kina kine ki dukan lani restoran ki badon hakapo nongpo kim shem labut thek ya ki kundon hakaba di yadei bat ka lek khut le suba nakaliang ki nongelam jong ka seng long kumi ki la pendram jur ya ki try dukan bat restoran ki bala lek klet ban but thek ya ki kundon an ki bala bu karpang lengba ki bor district nakabenta ka khut ka suba Kenang baki pai ba nong let nongwan ki baju yang ban bam hakini ki dukan kin lat nya ki jingma hakapang custom halor kane ka jinglap jengki menta kin salet ru ban ujor sekibor badai pej kila kerpat ru ya kibor badai pej halor ki restoran bakin simkhia ban jurip bat ru ban ai ki jingshai halor ki kendon ki bayadei ba ka jinglek khut lek suba ba dei ban buthek da ki try ne nong peniat jong ki dukan bam lane restoran ka jingtu jongi nagaliang jong ki lom kuni ki panongpo dekat lagi kun samla Jadi jungi kalau bangi kuat bagi non rai senong jungi ba kalau ko bakut hamtak me ka bam gadi ina kata kada wilayo ba permission na ka dorbar tangkat jing trilang ba ka dorbar wilayo permission ba kumno sisin simlai ide banwan ban jungi ikidukan ki badon bo senong tau jungi cara sini ni jungi kalau bangi non rai kut kesubat hamtam hasia nompo kadi dal jaka ka bagi tulis ki jai lemba ka nongpo ni kana mi dia ban boi te ni kwa ba bagi tulis kin wan gin i bagi dukan jumi hamni hasnong parlok ki be som dukan ki ba kamai jak ko nang ni ki de ban long ki ba ku ba siba ka di bam jindi nang bakin ra sa oi ba ka jela ba hasnong wan hau nongpo ka long ko ku ba jadi kita ka nong rim ba ni dal yang kilong mi bagi samla nilayami benda kasih ka sering bagi nyek ki dukan nila lapu bagi dukan kidon kiba maintain nya dijingkut musba don pade kiba umla nil ai ka awareness ki bade mantap di jimbam sidi ide ban bu di jimbam di balasa kidi ban share kat kun ga jing yang man kasni ba kunta tere nila pe ngadu di jaka sai di jaka bu jimbam di jaka shong ba kunno ka rupam ban safe ya ki ba kidi ban don kam ha shen ya ki pia ki ai ni ai kata jing hikaya ki nang banwan ra ya ka jingku suba kra man lai sibun jingpang take ke report philayo lum menta kasni na kan inspection nuki hadin ka jing inspection ngila sedang nu 10 baje ba minta ngira ayo ban ni kimi kumba prak ndai teli dukan ba ngila lap ba don kedukan ki ba minti ngira jingkun don balik ki ba pala dese kalau mula kadau ba kim pala kim suku ya ka jing ku suba lani kimbat yo por mantap ki jimbam jingdi ngil ai jing kaya ki de namta gitu kedukan ki bakut idang ong kento yaki bagi dang elek ku cucu pada namta de gitu kedukan ki bangilam bagi penting kat kum ka jingjawa jong ka personal hygiene de ni ong yaki bagi de ban ni kaya ki bagi de ban tam de ban yu nang ban next time bagi wan inspection ni lapa ilong ki ba bit babiang take karai pisim na kaliang kasang ni pi halor kane ka inspection piom dasni karai ka bagi lasim na kasang ni kalau ba kini ki report barokoi ila to ila maintain yang register bangin ras ke dorbar nak liang ke dorbar pada kan pej biang kan telang bat ni bat ni kan jing ya jumi gamde ba tam susin ni nak kapor bang lap kino kijing baklar hande yang tai ni telang bat ki nang manuan ra ya ka jing insuk sai hapos nang